syakai tang jing jau umat jing ya le jing tenju ngiyai ma ngem ya long shu ka wei ban shakri uble la tem rau da rong phong prthe dei kisngi ki bakadu em what's no pla ying Kristan ki khamban yas no bha ban duai la nang ring swai ha la ying bale kun Kristan ki pech ngai nu ble kun ki at hala ka mo em kim don ring ka ki umat amano gen banya shai ki para pat ki men jong yi shai pa shai me jong yi Kidon em hak jat garing na onda kan poi kasni toyam yala de namar ki khun jong pi Kristan ki long nong we ya ka ying mane ki yai be sharong phong pen thame om dan por halaram pe ban shakri Kristan ki pech ngai nu ble Gloi pen bet yala kai snap ong putrai shaying mane ko kun tuan pai shai ki para pat ki men jong yi shai pa shai me jong yi kidon em hak jat garing na onda kan poi kasni Toyam yala de namar ki khun jong pi
jat gading na Ondakan poi kasih Doyam yalade namargi kunjung pi Kidon em hak jat gading na Ondakan poi kasih Doyam yalade namargi kunjung pi Ubrega belum jemu, amin.